balapli kelar kelti yang ini kan sarkel di belakoi bang yo banwan yo kejat ani por ani po senong jur tam ban yo ban dekat lang bat kini perlo paslam ki belamat ya kajingja ban sisngi kajingplu yeng badu ya sibun ki kijungan kam juki kumno keren di rambah song berasman men sisngi hadian ba kidan ki perlo prajor kita petip singi pakadan kajingja basusi ani po senong jur dan ke jimbam do juga ding yaki saw tri gelong yeng bud ngilam tha ikrar khat ngir po unit mi kami yaki ai ka ba perlu persang kini kam ke jingalap aku ni por Kakasi Students Union Maulai Circle rungkat bat ke KSU Jayor Unit ha kakhat artrik mentau benai kelalengkot arhajar arpulai kelalit no sinyang da kitiar bam tiar shet bat kasong pisa syakilanot plu ying ha Maulai Jayor kabalaja ha ka step jong ka spauterik ha ka por kumba khanda shiteng AA nakadaw ka jingthut ka boarding electric haba ai jingkren urang ba snong ka Maulai Jayor uba ke kriem ulapen pau ka jing sngongu ikidukhat ka KSU ki balawan ai jingerap ikini ki saw ngut ki longying kentup ya ka kong Violet Rindam ka kong iba mela ai dingdo uba salaries nonglang bat ba Dennis nonglang ki baladu no ya ka ying ki jingdan kam jongki ja ha pa kasnong ka jongi pa Maulai Jayor kata ka sipu terik ka por kumba dai siteng ke dan ka jingja pelu ini ke yeng tingi so ba ka jing pelu tu ke yeng kalau ka jing du ka bakrau ya kini kilong yeng ke beladu no wat hadu wat tang ipila di dan ite kelat di ro kim yo su ke pli ke ban pandan kam ki lingi so kuman pa ka kapor ba lemba ka KSU Maulai Circle ka KSU unit ka Maulai Jayor ka don ijingai kini baro kicing ya kiba kani ka ying ki kendu tadi kani kapor ka menta ka ba haka cing ong ke cengki mo mi ong kicing ai dai long ibarit dengan ngej ba ini cing ai barit ini pat cing terku di bakrang nak ka benta kita ki beton kam yaki dengan ngej ba ki ba peding kini ki cing ai wan ong ba ini barit dengan sko ba ilong ibakrang apa kiyo pan peding kini ki baro nak ka benta kata ka cing kam ki cengki ngai ba blai hiu nam kerku kini kicing ai ki barit ki cengki ba habis ya kan long kata ka ai ka bakrau bat kani ka KSU ra ba ka ai kini ki kumdek ba ka temu ka ai long ibarit nekat bakala la ka bor kawan ya ka ban smoliam kini ka kini ki sautele ki long yeng ki bladu no ikitir kitar ni ko ka yeng dingi so kemian sibun ba kom ki parado ki parasnam yo ai sisai kita kicing ya kiwan ia kapan ai ya kini ki cing ai smobha hakani ke setiap ta so kublai sibun ka KSU hi berakawai wat ka central body ka Maulai unit wat ka Jayor unit ki bayu i ya kini ki ken bar khoj wat ki kloi ka bando kini ki sinyang hakani ka por ka menta wat kumju to blai nang don rengkat bat pi ki seng ka pinang la ban trei ka benta ka pha ka miat ka jong ki parado ki prasnam ki jongi ki badon hakani ka bri ki jong new trap hi berakawai ta Muslim KSU nang yai kersoi hakikam ki ba pihi pitrei haman lagi penta ke jong kari ke jat bendiri berakawai